Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antorni kasngi. Ka jingdo ya kaminsiam jong Jonathan Rynjah news nem ubalala baulaklat no haka station rel pankhana jongkarel hapalakat kerala kalapin ngosi ya ka ying kasem bat ki pat ba hamaulai mauyong bat nongkwar. Ya kamet usamla Jonathan Rynjah lapendep no ha jingtep kasnong nongkwar dang step pengam. Ya kata ila yathu da ukpa bat kapara jong Jonathan ka Jessica Rynjah habayakran hayingsa hamauyong. Ka samla Jessica ka yathu ka di ka jingiarap ka pasngu kendin bat ka bapin suusat mensium ya ka longying baro ka we. Ngikarpat iki bor badai kmi bakin shimkya banlam ya ka jing shisha halor ka jingjia. Ka samla Jessica ka phai khmat banet Sha Human Rights Commission bat karpat ika sorkar jelaban shimkya banlap ika jing shisha ika jing klat uhunmen jongka. Ka samla Jessica berukpa jongka ki yathu ki pulit ka Kerala ki long ki bayarap bha ringkat ki pulit ka jila Meghalaya hadien balayo jingtim. Ka yathu hadien ba ai jingtip balayo na ki pulit ha Kerala ki pentip bahadu menta ompat yo shu ka report post mortem henry ki jingsyam ki baningkong ki pin ba ka jingjia kala bande ka asphyxia namar lalap badan ki jingbam ki bala kendang hamed hadin ka post mortem. Ukpa uba kodor bat ka khun ki lalet Kerala banwat jingtip bat ki jingjia ha karel ba kinong yat rel ki lalap ba Jonathan ulit mi pat ha ka pankhana jong ka S6 coach jong ka Vivek Express. Hadien pan dalap baka toilet lakhang drong ki bor rel ki lakhot ki pulit hapalakat hadien kata u doktor hapalakat district hospital ula pentip u Jonathan ula klat. Bad ki pulit ki lapenda bakam bamla bantim unnatural den kasamla Jessica ka yathu ka jingkeno halor ka mobile berkapisa kum ka ying kasem kila dawa baki pulit kinwat nya kumnu ka mobile berkapisa jung u Jonathan kila ja Hagati Railway Station, haga ba usa ningkong haga waiting room, sya Thiruvananthapuram haga arpnyu tarik unailur. Kasngi sajan ka arpnyu tarik u Jonathan ulalit sya Kerala haga rel, henry om shimla danshu ka jingyakran na kabenta jong u. Ukpa kodor syabong ulaong, ka phone ka bakhadu ka bawanlong, haga step sajan haga arpnyu tarik hadien ba ulapha apisa da ka Google Pay. Hadien ka arp khundai turik nailur ki pulit na Kerala kila phone sya ukpa ban pentim balalam ya u Jonathan umdon syu ka jing syampang ha ka toilet ha ka por ar saupon of haisngi.